Apa susi kalau bagi nongi lam jingi kisyu lam bakla be pai ba. Ngam tip la kitip nem kila pule nem ka ILP. Ka ben kong ke don kaman puli ka Bengal Eastern Frontier Regulation. Shwa bakin keren. Ka baar ki di ban pek ya giwi ki jala ki implementing state. Kumno ka ta ya kata ka ya ka tourism bakiong. Ngan chuai tan wi nuksa. Ibangan penpai sa kata ka jingkren jong u MP ujungi. Pi kamu diu ban modify. Kai ka jing thumu ko jing ki ban modify. Lari pi kwa ban kentiu ya ka tourism. Mang tengka Kambon lani invest ngala banong ka tinong way. Kambon hai bade bat ki infrastructure. Late ka tain shela ka tain sora. Ka jaga ka ba kring ki nong jing kai pertai. Pek ka surok kalong kumno. Te kumno kini ki keren ya kata ka tourism. Haba ya ka surok kena shui bet. Kamdan ganu ka ba ka sarkar kan shimi ka sin jam banong bakan invest. Mo haka tourism khanang bakan kan kring ki nong jing kai pertai. Hindi ki keren bet tang ya kata. Ngi keren ban regulate. Pi ngi keren ban regulate ya ka room ka mi jong ki bri shagani ka jama ka joi. Kata ka de ka airline permit. Don ki ba pensu tho ba pi wat kani ka jingle jong ka sarkar daga ba pli ya kata ka entry exit point kani ka ditang ka jing persang banong to hoodwink mo la ni ban deceive ban pen thami ban pen bi i pai ba bat ngang i ba ka don ka jing le khlang juga sarkar khlang ba kan mi kan create ka inconvenience kan mi kanu ka kanja objection ki wi pat ki jaka ki ba marjan khana ba nong pleng ni rum no habakot kan kot ikum ko to infiltration mo sel ka ba dan menshwa pila da pi bu ya ka la da pi pen treikam ka ILP phim don kam ban bu watang ya kata ka point nang thiru Nrei unu bri bona bar utip bo la da rung shme ki halia bakala de ILP state udon kam ban yo e ka permit on apply la ban don ki bawan sini ka ngari ngile shme ki halia kim don ka checking mo komo phile menta sanagalan phile shi arunachal phile shi mizoram kamun malab phile phia ban kim check e phi kim check tama can you go there without a permit phila ban le claim ka permit phinut ban res takra ka plu yu bri bon haban apply ka permit Namar balada kumno lada lab EP bob him dan ka permit then you'll be fine. You will be fine. Ndai kumba ka kani ka gate da lada light nang thela light dan besek sini. Ka shilong bita hang thi. Ti kata ka jing ong jong u MP u jingi ba ka ni u do yong u motion kam don ka jingmi. Ka jingmi ka jing ta jong ka khai do yong ka jing ta jong ka khai motion ka de ka jing bam ni ai jong ka sarkar. Jing bam ka policy jong ka sarkar. Ka sarkar ka di manwan ki polisi ki pamya ndai ka sarkar ka hun hadu menta ka sini bakan don ka jinge khai to manu bu yonong na ka jinge khai to te nga kerpat ye kinong alam ki badon prom jinge sobha ba kinong kin kren da ka jingket khli kam dei ban chu pen thami yu pai ba let ki jaka ngan IEP ka Mizoram ka de ka way ka kum ki data ke ba pen pau ka kam perform better in tourism than Meghalaya ka Meghalaya ka ade lupa ka bo bleu lo kurku long natural kam dei ka man made philisha Sikkim ka de ka man made infrastructure ka baki ka state government hang to hi ka promote ka tourism da ka ba ki wanra ki infrastructure ni ni la shudon lupa don kam tang ban pen ba ki khlan nei ye menta ken ai rao Sikkim ka de ka ILP implementing state te bari kini ki tourism Bat bari mangi pat ki bako mangi don ni kata ka jaka jong kai perthai ki bam don ni ka ILP hindri ngim le bahag tourism kanu kala pen mento ini any party in power nei kanu ka party ke badan haka sarkar hi kan persang ni ban le kumra lada ka di ka congress ka di ka BJP bat kum mangi tip shai bakala ban jing shishan mar ka BJP ni kam na ban su thir dile se ke ibala da ka BJP ka sarkar BJP po deli ka ILP hang ni kan yo e credit that may be possible ngimla banong tendengi ni PIU BUK ni ka ai ka congress ni ka ai ka BJP it doesn't matter to us pi nganong e pi ngan pen kan mau ya ka ai ka bangawan bani kudu e pi ki perlok no tho khobora ka khan ri trek jong no pra arja kha khandai hadien ba ka sarkar ka pen bana ba ka kha khandai trek kan ka special session bakin pass da ka house ka resolution ngawan ban ai jingkren hang ne ngong ba ka kam da don kam ban pass resolution la ka state government ka kwa tang da ka notification ala te ngin kno you know lani manu baya conspire lani baya connive happening ke state government baka central government bakan wan kani ka situation ka bakum kani te ka state government ta kala nyat ya ka jigit kli ka central government
haji syaka ka state government kala ban pentrekam but mentala shisnem tammo ki pass ka resolution tekai ga jing artatien ga banga pen pau ga khandru trek hang ni po press club kadang yang adu menta bakino lam jing kimlong sincere ti kila bani shim kabu maki kila bani yu tenre ke ba ni ko ni mo kalong ba pin pentrekam ke kita ki daw bano ba ka ta ga tourism ki day time kita ki daw ki ba chu pen thame pa ba pen bi pa mla ban pen shishar ki facts ke la phi phai ka tourism ka Mizoram kadang le khamha ka Mizoram ka landlocked state Bhutan kini ki permit system Malaysia Amerika mentaru pidon kam ke permit phimna ba chuli kum to tenre ba apply ban le visa de gilak ki British Amerika te kamla long ba ya Meghalaya phin chu ong ba bahkan kata kanum kata lari piko abaga state Meghalaya kan kiyo ka tourism promote ya tourism invest create more infrastructure lagalong ka surok nanta develop ya hospitality ki beri hikai gunu bagi beri nang ban respect ya ki beri banaban kita gini ki exercise ke government ke ben le lari ka ko aban promote ya tourism mna msyong tangka ILP kan kata no ya ka tourism lari ubri jingi umdon ni hospitality kum ki try snong impura mi ki banabar kata kan la bang ta mo ndre bagi beri banabar ki wan ngidon ka hospitality ikren da 15 babhangi arab ki ha te kata kan ki degi exercise baka sarkar ko di le kan lari ka ko aban promote ya tourism ka ILP minta kan ka sarkar kan issue kan notification kindan hang tu ki kindon ki ba ko apply permit ka purpose ka jengki purpose of visit number of days kila ham to kan jikita tiki apply ka kum ka jingdon kam jengki pi te kam don kam banong ba kam don kam hidu banong da buat ka gate ban check te pila bu ka permit manu ban violate pi temut ubri upono be an da kim check nang hap don ni ka permit namar yo ngale sheu syahat caban timur kanum dan gini kata inconvenience ke bagi keren kanum dan registry dan ka tahu juki bagiman ban pentrekam namar lesi pilai kawai ke parti ke badan hak bor sinchar por bangadang long amali mga bangara ya ka ILP apa house ke umnong ndai amanta apa kita ke parti kadai tang ka politics kan ife te kamdan ka pini ba habakot di ka ILP kalong applicable lang ni tambah because kem kwa lar gini ru kibadan ka opposition mental lar kim kibadan ka ruling kim ne kidan ka opposition esikit so kalong ni te pila igen ya ka stand ke jengi political leaders ke jengi kamlong firm ke apa pi yang na do sin kong ba kamlong kali benum long adu pokot tingi yang na do sin kong ba em kalong ka clean politics na do bangila launch klade ka part of our speech ka benta jong ka jingkran jengi hamana ki meeting te kani ka ngimpat ong bangila sange ke ngidenge keren bat le singa nong epi ki bobon ki perlok ki ba ngila penjob wad hak election ni penjob halol kani ka nongrim ka bangi ni persoho ya ke jingdon kam jong clean politics ni keren haki jaka ki bangio kan nu ka jaka ka bangio la ban kren ni keren ten rei menta namar ba kani ka revolution is dang ban ya be persoho tumu katar kan di ka benta ke namar haman le ki kinu la ringi keren ni ka politics ni la ringi keren ni ka sensyar ka kharar ngim ju ya ka ban batai ya ke jingdon kam jong ka clean politics ke ka clean politics kumno bangin yo ya ka clean politics ten rei le se ka jing ong ju pi ka long ba ngim kham yo song rei ka jing kren ka don ta shlong le se ngim la ban ngim chim la highlight haki media mo ka ta kom ka ba le sin i bangi kren malakasi ten rei ka clean politics si ka campaign ka ya hi ka long haka jingya linti ka ba malakasi ngi ya hi ngi kren ya ka ta malong ngin kham nang pen klan chu shu ka